Kayap mala Presbyterian UP School kala penbena pajba bukan penong i kafet ke ba arsngi kata ka khatsau ba khatsantrik urumphang arjarapsan hakasnong yap mala East Chanti Hill District hakane kasngi kandon rup kala kidro kebaan sapun khalai nosip haka khatsantrik janmet haka ba ki price kilong kumne banukong pinyo daka kali espresso nangta ngbaar pinyo daka bike Hero X Pulse nangta malai pinyo daka ksiar $10 nangta wasau pinyo daka laptop mat ka dor jung ni tiket kedai tang lai pho tyngka ka wei ka tiket naka liang jung ginong punyaj kila kerpa je ki pajba phin skobhaban ai jingkersan lem ye kane school ha ka ba kane school ka doni ka benta ka bakrau ka ta kalong man pemi phone ya sibun ki jingduna man pembit penbiang na ka benta kane school tikum kada ka jingirap ba jing snok tilang so bhai thiet lam ye kane ka lagi draw ha ka te ka sngi kin dan ru ka jing penbernya ki ba pensong shit kum ki nong tem nong put jong kari rum jantia na ka benta ki jing tip ki bakham nya phila ban kol ha kini ki number Nyau not pra san kendai not pra kendai san lane nyau not san not rew san prai wei lane prai wei lai wei kendai lai nyau lai pra nyau de kumta philai I ban la phili sngau ye ki to ki price te thin no kloi ye ki ni ticket mat pynsepei ka kabu ksiar ka ba ab ye phi menta ma phi thet ba wat up ye no yo le se ka ne ka dei ka bok ka no sip jong phi te kan mau ka dor ka ne ka ticket ka dei tang lai pho tyngka Kublai sibun sekendu parut pi hakawai pat ka video.